Ka Centenary Celebration Jubilee Committee jong kasnong Maukarwat Southwest Khasi Hills District lingba u President uba HS Dengdo bat u Secretary ba WL Snaitang kila pentep pai ba an panha perdano ikajing rakhi lekmen ikajing dap shi spots nem kasnong ha ka hnriu trik rimpang arja apun rio ha ba u sembut menteri rang ba uba Preston Tensong unwani shimbenta lang kum u kongsan haring kat kajing don lang u MLA ka Maukarwat uba Renington L Tongkhar MLA ka Ranikor uba Piers Marwen u MDC ka Maukarwat uba pen kraw boardlen kharjarin lambat ki officer sarkar ki weide ki riurang ba hakatai gasingi on sa playo mat dur sa kin mau jong let teman basan Rosaria Nongrem u badai u menteri shnong beningkong jong kasnong Maukarwat par badai ru MDC barem ka Maukarwat bad u balabat teng ru kum u chairman ka United Khasi Giant Autonomous District Council ka dorbar shnong Maukarwat ka khot sngo bahaya baro ki khun ka shnong ki badan ha Maukarwat bat kumjuru shabar makin yemi renti hakatai gasingi ka badai ka jingsa kin mau jong kasnong ikwa bani tu ipi ba kasnong Maukarwat kala ya chispas nam nadu sunan cijar kandai spa arpusau hado arjar arpusau bat layo ia keban rakhe ia ke jing pli perda ia ke ne ke jing rakhe ke jubili ha ka khat pratrik jung bunai Disember arjar arpusau but mentapat lapan bed ba anyo ia keban penlong ia ke jing rakhe ke jing penhap perda ia ke ne ke jubili kwa cispas nem jong kasnong hakan rutrik jung punai Februari arjar arpun reu di hakanika jing penhap perda i Deputy Chief Minister Badan Buram jong ka Jela Meghalaya ba Preston Tensong in long kongsan hakaba andon rengkat ro disebut kongsan WMLA jong ka Maukarwat constituency ba Renington Lungdok Tongka natai ba Piers Marwen MLA jong ka Ranikor constituency kumjuro u MDC jong ka Maukarwat constituency but ki no syakot soba kabakan chobiusi Badan Buram jong Iba Maharam Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District but ki officer sarkar jong ki Department Baper ki Badan Hapo jong ka Maukarwat di lembah kanika syamel ni bo kajing kerpa na kalian jong ka shnong ban khot ye ki khon jong ka shnong khantam kitu kudan shabar jong ka shnong ban wan sachi senpat ban don rungkat bat ngi ha ka te ka sngi kajing penhap perda ye ka jubili ba cispas nem jong ka shnong ki khon jong ka shnong kudan shabar jong ka shnong ki wa shajan bat ki wa shajangai simba ka ne kalong ka jing pentep ka ne kalong ka jing khat ka jing wer na ta jawti ha ku ju ka por ka ne kalong ka jing pentep ka jing penbenai ki pai pai jong ka shnong Maukarwat bangin yo ban yam mi renti ha ka te sngi khnang ba ka jing rakhe kan long ka bajam e ka ba i Secretary jong kan committee jong ni ilan pal na bersnga pen jong ti na kalian ke jong na kwa ba pen pa susu sakat bahagia ke sngi hindu trik jong na ba abis nem hindu haka bangin sayo ia ka ban khang perdano ia ke jing rakhe jong ni jing dap his pas nem jong na Maukarwat nginyo ban pliru yo modul jong late men besan rusaya ngrem ubalam menteri menempong jong ka shnong Maukarwat urbalabat ikan ni kam nan kasnem khat kendai spa sofu ar hadu kasnem khat kendai spa nya pulai ulalong headmaster jong ka Maharam yang di school lepo ulalong MDC jong ka United Khasi and Giant Autonomous District Council nadu kasnem khat kendai spa sofu ar hadu kasnem khat kendai spa ndre pusang ulabat hukum ucaman John ke Council hak dekat buat. Hak ni kesini ingin saya mencuri yang mundur jauh lewat.